Uwe upulit ka jela Meghalaya ubadan hapdeng ka jing pahara. Ha ka jing lektur ki kanhun seng bahalang ha ka syatri jung ka Safe and Youth Mission ha sekretariat ha ka sngi baar ka shitarik nai wing arajar arpuar. Lai i bo ulapong da ka sopti jung ki shipa US. Kate ka dur jung ute upulit bapong da ka sopti jung ka US Army. Kalasa priang ha ki social media. Kadba ki weipat ki pong da ka sopti balatho Meghalaya Police. Ka Safe and Youth Mission ka bakantup ya ka HYC, HANM, JSM, bat ka CORP, ha ka sngi baar kilalik bantur kansan sya sekretariat. Bandawa pentrikam ya ka ILP, penrung ya ka ketin kasi ya ka kernit ka bapra, nalor ki weipat ki mat jing dawa. Henry Shua bakin poy ha kerdop sekretariat, kila sya pakhang lentino ha ki pulit.